Khasi Hills Autonomous District Council rengkat bagi hima melim ke Hill Farmers Union kinong khayi la syai kasngi ke Khadc turik ujemang arjar arpulai kan pelong ya kejing lit Jurip ya ke Iewduh lang ha Iewduh. Kejing Jurip kan long habayade ya kejing long jing man jong kayo ban ban bha shu ya kayo ke baka Khadc na kapor sya kapor ke ju ajing yarap ya ke hima melim ban ban bha ya kayo bat ha ke ju kapor ban lit Jurip ya kejing tay jong ke Iewduh lang balashna ke hima melim. Nakaliang usi em ke Khadc uba Tito Starwell Khan ulai thu baka Khadc kan salit banjirip biang ya kinong Shong dukan ki baka Khadc dang hagi khendiat sngi kalalit khendra ya ki barjela ki ba Shong Beain ha Iewduh claim ka trading license. Rapat di balong haparo ko industri. Kini kilong kirai di bangila shim mentar sngi. Baraga juga poru ila shim kirai ba nakaliang jung IM market ba IM jung ka council asset IM jong ilaka ba IM jong trade dekat USIM hima melim ba Hills Farmer Union ba ki nong khayi la shai men step ki le Iewduh ko prawaji dei ban pet tang ka jing jong jing 8 kilo ni pet du ya jing long jing man po yo we de ba ka jing don kam le si ka ba na council se ko por ngi ju ai jing rap ya ka hima melim kum no ban bahaya ka yo bat punjuru pet ya ka jing sna ya ka Iewduh lang ka bala sna na kalian hima melim bale si na kalian council ni sa pet ka lat ka loti ka gilakan ai jing rap bat punjuru na kalian jong ka trade ya menteri di pet ba kumbang ila le hagi ni kandiat si bala dep ba mde bandon shu ki ba Shong madan ki balong illegal ki ba khamtam ba de ki barjela ba kin Shong madan apo yo au put usam na Iewduh njuro na kalian ilaka dekat di Trailang ban pet di jing ki balong salah sa apo yo